tagas ngidap daga jing song kemen ga bakrau lengba ga jing kerku jong ukenrat banajrong nilayo kalat akaban ya kendo batu MP jongi i Dr. Ricky Sengkon ha kabiyadai bat kamat jing dawa jingi ha kabiyadai bat kaneka jing trekam kabom ibiang hapo kaneka skim jaljuan mission ka JJM ka bangitip di namar ngi i ya kaneka skim menta kala yai la kumba dunan rutli kisnem hendai ka jing tre ka sakut ka poi tangki pipe ka ngimpat yo tat haduk menta tika penlong ru yang abangan wat jingtip lengba ka RTI ngalapa syau executive engineer PHE electrical division kimus yang juai hakabiadai bat ka East Santia Hills de ngilayo ya ka jingtip nakatu Henry hadu asin ka bangipan ya ka RTI Henry ka jubab ka bom clear ka bom chai ka bangiyo di nakaliang ka jongi ngilapa mentakas ngalayo kalat ban pha da kaniga jingtho da ka memorandum syau MP Badon Burom jengi i Dr. Ricky IJ Sengkon ha kabiyadai ban yakren bat ban wat jintip ka babnya naka central government ha kabiyadai bat kanika scheme di namar ya kanika scheme ni pan RTI hapo Santia Hills hendrai ka jing perkhat jengi ba lengba ka jingtip ka ba wilayo ban kili lengba ki perlok jengi ki badon ha East Khasi Hills ha West Santia Hills bat ha West Khasi Hills ti gila yo ka jingtip ba kani ka ju ka jingjia kumbaja hapo East Santia Hills hendrai ha ki de kiwe district ru kalong ka ju ka jingjia ba ki poi tar ki pipe ka ngimpat yo tat haduk mentah hendrai ki pipe ru mentah bun ki bala jot ki bala sap sarang bun ki bala du no di kalong ka ka jing bom syai ha ka hukum pentrekam ha ka bayadai bat kani ka skim di kala penlong yangi namar mentang ngimpat nut bat ngimpat la ban ong hatu kani ka skim ka donne em ka jing bam sap hapo kani ka skim jaljuan mission ande ngimpat nut ban ong ya kata tat ba hadu ka jing tokit kan dadem ngin satip kum ki pat ba hatu donne em ka jing bam sap ha ka bayadai bat kani ka skim namar ba ki ai daw hang ni ba ka jing pentrei ka jing slem ban pendep ya ka jing trekam kalong nakadaw jong COVID-19 ki daw ki babun ka ba ki ai henry ngina kaliang jungi ngimla ban chania bat ngimla hiru ban pediang di nakaliang ka jungi ngim ban se bangin pha da kanika jing tho di kalong ru ka jing sokumen ba i MP jongi ila yo kalat bat ila pediang sabha ya kanika jing tho jungi bat ila kular hiru bat yakren cha ka biadai ban yakren naga benta ba ngin yo ya kanika hok jongi kum ki pai ba di kaban kong ba ngi pha syau MP jongi ba un wanra ya kani ban yakren ya kani ka mat ha ka biadai bat kani ka skim JJM hapo ka parlimen mo ha New Delhi ha ban wat jingtip ka babnya na ka Ministry of Jal Shakti ha ka bede ban tip ya ka jing pentrekam ya kani ka skim JJM di ka ba aru ba ngikirpat ba in pha ya kani ka kubor sa ka central government kenang bakin le ya kani ka independent inquiry ya kani ka jing tokit ka bala iloi kenang bangin tip ka ka jing sisa ha ka biyadai ya ka bala ji ha ka biyadai bat kani ka scheme but kidon sibun kini kimat hapo jong kani ka jaljuan mission ya mentang impat la banong ngi don ka jing shania bat ngi don ka jing kermen ka baskem ha MP jongi bangi yo kum ya kini ki leaders ngi kermen haki bakin le ya ka babha ya ka babahatam ya ka dong ka tany bat ya ka jala jongi hi bro kowe namar ka umbam umdi ka dei ka hok jong uwei pa uwei udong sang snong ban yo ya ka umbam umdi ka bakoi ka busubar di balai ngim yo haduk menta kata ka dei ka jingkeli ka bahe ka bangi kwa ban bu hang de balai ngim yo ya balai ngim pat yo ya kani ka hok ka bangi dei ban yo te ka jubab ngin yo tat ba haduk ba ka jing tokit kan dadem ngi kermen ru ba kani ka jing tokit ha ka biadai bat kani ka skim UMP jongi unle kham kloi nang baki pat ba jong ka jala kin shai ka jing sisa bat ka balajia ha ka biadai bat kani ka skim hatu ka don em ka jing bam sam tilada don ka jing bam sam ha ka biadai bat kani ka skim ngi kermen ba ka ahi na New Delhi mo na ka central government kinle ya ka badon kam bat kin sim ya ka action bat pensitom ya kini kiba persang ban tu im pek ya ka hok jogi pat ba
dia mentahi ku mau iping ngimpan la banong ai andai tat bahadu ke jing tokit kan dadem dia ngin salah ban tip ya ka ke jing sisa di kubli shibun ya MP jingi ikirmen ba inle kham kuloi ha ka be dei bat kini ka kam khnang ba upai ba jong ka jala unsai ka ba la jia bat ka jing sisa ha ka be dei bat kini ka skim di ngikirmen ba ngin sayo ban pediang ya kan ka hok jongi ki pai ba sagi tu ki snong ki bompat yo bat sagi distrik ki baper ki badon hapo ka state Meghalaya bakin sayo pediang ya kan ka umbam umdi lengba kan ka skim JJM lengba ka jing lengba ka jing ya keren bat ka jing tresitom jongi MP jingi nomor ba hoi ni la persang banwat jing tip ka bamnia andre ngim la ban le ai nomor ba ngim don bor bat ngim don lenti ban le da kanu kan lenti henry ngi dap da jing so komen bang yo ya kum kini ki nong bi khmat ki bakaloi ban pe ya ka khia ka son jong pai ba jingi bo haki bat ni ai ka jing sania haki bakin le ai ya ka babha saka babha tam na ka benta bangin yo ya kanu ka skim ka badai na po central ba ngi dei hok ban yo ngi hap hi ban yo ni tangkata hi ngi kirmen ba kan kam kan ya iskmat leng ba ka jing semkhia jong MP badon purom jungi